Kublai pi baro yang subhai pi sekatup kubor mentaka janmiat cuan pai si kubor ngini pechwai kimat mukong san. Dan kiu ki brio ki bakot na kajing pang covid kat kandai banyak ki badang yabet thamai bat hiar kajing don jong kitu ki badang syak sumat. Ajala Meghalaya lai spak san ngut ki bebet thamai bat nriu ngut ki balak lak no mentaka sengi. Dang beteng ye ke curfew ha East Khasi Hills onom syak ka jingerung yami nakawai ke district syakawai pat. Sedang banyabuan ki bami syakmat ban syim tika ya da covid kat kandai Meghalaya hadian belasyak ban penrung kerteng haki jaka ai tika bat da ka jingpoi syuk-syuk jong kitika. Bala penhiari ke GST haki tiar kitar ki bedai bat kajing sumar kajing pelait ya ke khajna bat kajing penduna ya ke GST ondang beteng hadu benai nailur. Pikubo ki babnya Kari India kadang yai beteng ban sakhi ya kajing kot no jong ki brio na kajing pang covid khat khandai kumta kajing don jong ki brio ki badang sya sumar kalanang hiar menta la kumba hnriu sngi kenti kajing don jong ki brio ki bayabet thamai ya kajing pang covid khat khandai kala long hapo jong ka shilak haki apsau kanta baladep ki brio ki bayo thamai ya kajing pang ki don prapo haja praspa lai pusau ngut agari ka balalong ka baduna tam hakini ki nyophuai sngi balala Kumjuk ru aga jala Meghalaya la sedang duna ki brio ke bebet thamai ya uknyang jingpang covid khat khandai. Mentaga sngi ublei kumba lai spa san ngut ki brio ki bayo pediang ya kene ke jingpang covid khat khandai but san spa sau punyo ngut ki brio ki bakot kat ba andre ngut pat ki balakhlat no. Ki brio ki badang syak sumar hadu menta ha ka jala ki don sau haja nriu spa apulai ngut but shi haja nriu spa nriu puar ngut ki dei na East Khasi Hills district. Da ka babut renti ya ke jing betha jong tanap ki kampo yeng ke soka jela ke deputy commissioner ke East Khasi Hills ke la pentip ba onang penjari ya ke curfew naduk ke puasan berjemen step jong ke khatsau tarik haduk ke san berjemen step jong ke arphui tarik mentau benai kumta la khang ya ka jingerung yami na ka wei ke jela syaka wei pat bat na ka wei ke district syaka wei pat hagi kenta bala penjari curfew bat kinu ki belek persya ya ke ni on pensitom kat kum ka an Kajing plia ya kidukan on sapen baik kat kum kijing betha bat barok kinong syong dukan kidai ban pentikna ba kilaya syim ya ki dawai tika ya da covid khat khandai syuk-syuk ke bawah penyat district kala pentip bawat la penjari ke curfew haki jaka sor jong ke district henry haki kapsor pat on penjari tang da ke curfew miet bat ka ban trei kam naduk ka port nyo bejemen miet haduk san bejemen step man laga sengi Haki kapsor bat ki jaka ba kham kendong la syak ban beteng ya ki jing trei ki be dei ba ki kam jong ka MGNREGA la pentip ru ba haduk menta ondang khang shwa ya ki jing pelong ya ki nu ki jat jing ya kenduk lang la ka long ki yeng menie ki seng san hima ki jing ya tho ki jing le kai ha baro ka wei ke district la syak ban pli ya baro ki bang bat ki post office handai dei ban penduna pat ya ki nong trei on syak ya ki jing le tep ni thang brio balayo jingbet hendai ki nong lej on tep ni on thang brio ki dei ban long tang shipongut ta ka wei pat kaliang ki bor penya district ke West Khasi Hills district ki la penjari da ka curfew miet ka ban trei kam nadu ka por shipo bejemen miet hadu san bejemen step nadu ka khatsau trik hadu ka khatnyau trik mantau benai kat ba ya ka jingkhang dam pat kan trei kam nadu ka shipo bejemen miet jong ka khatnyau trik hadu san bejemen step jong ka aphuai trik Syuk-syuk West Janti Hills District u District Magistrate ula pentip bala beteng biang ia ke curfew habarok ke wei ke district haduk bana pendapat da kumwei. Da ka jing ailat ya ki brio ban let penrung kerteng hagi jaka ai tika bat syim ya ki tika bat kumju ru da ka jing penpoi thema ya ketika ka jela Meghalaya kala sedang ban yo i ya ka jing tuot jong ki brio ban let syim tika khamtam ki tu ki bala kenjo ya ka khat pra haduk sapusau senam kerta. Haga sengi Shisngi kumba khandai hajar ngot kibriu kila syim ya ketika habaro asngi naduk balasya ikibriu ban let penrung kerteng hi hagi jaka ai tika. Kijing persyang ban wanra laki sen jam trekam ban nang penklan ya ka jing ai tika ka bala tip kumka I pledge 10. Bala le da ka deputy commissioner ke East Khasi Hills district kalai rap shibun hakani kaliang hakaba kibriu ki balet ban syim ya ketika ki smai bakin ya wer sa shipongut Laki long ki bahayeng hasem ki parlok bat kum ta ter bat kiru kin lej ban syem tika da ka jing pediang jong ki brio ban syem tika la sedang ban yo i ya ka jing kermen ban la ban yele persya ya ka jing pang covid khat khandai ha ka jela
I suggest all the viewers to come and get vaccinated as soon as possible, and let's fight the pandemic together. Needs to wear medical mask or a medical mask double with mask, which fully covers my nose and mouth. I promise to do my part to fight COVID-19. Together we shall overcome. Namar ka jing ai beteng jong ki breu ban mat e ki jing e kham tam ha ka yo ka kot na ka daw ka jing khang dam bun na ki nong mi khmat ki riu shimet ki seng bahalang ke lami chi khmat ban yarap lem ya ki tu ki baduna ka yo ka kot ki be kendu jing e shisha wat ban yo e ka bam ka di umentri ka na ka kot ka khia ka so ka jala u balong ru u nong mi khmat na pen thor khra ba el hek u lami chi khmat ban yarap ya ki breu ha ki ne ki por ka jing e da ka ba ula sam mi ki mar bam sha ki breu hinen ka sngi kinong yo bentan na kene ka jingerap kila ai ka jingero namar ki jingno senyang jong u ha kene ka por jong ka jingkem khat सामान मिला है हम तो करालाई में बैठता है हर साल इधर ही मिलता है मंत्री अच्छा है बहुत अच्छा है आदमी मदद करता सहायता करता खाना देता बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत लाख लाख शुक्र है बहुत अच्छी है ये लोग बहुत धन्यवाद ka jula meghalaya ha kene ka tayo bala dep kala du i katu kat ningut ki breu pau khmat ki bala no senyang ha ka imlang ka salang kham hashwa ye kene utrai bot unong seng jong ka kot khubor mau por uba rm marwen ulakhlat no na kene ka perthei ubalong ur breu ubala it met batmen sim ha ka kam bat ubala yo mat ru yeshibun ki jingjob ha ka kam ba utrei Akawai pat kebenta ke jela kala duk ru ya unong job ya ke lempung jong ke Indian Black Belt beningkong ha ke jingele kai taekwondo u lutri lohar akaba u menturang ba ke jela bola batai halo ka jingwanra jong u ya ke jingele kai taekwondo ha India bat kumju a Meghalaya sa uwei pa unong tho khubor jong ka nong ba Shillong u ba Meraj Samir Solia ula khlat no na ke ne ke perthei hinen ka no phai sngi ha ka karta ka ba sa phun riu snem na ka daw ka jing shitom ka bola ban slem yu uba solia ula e no shadien ye kurem bat arngut ki khon kan thai ka GST Council ka lapadyang ya ka jing batha jong ka kan hon ki mentri ka balabu kerpang ban khmi ya ka jing penyar ha ka bayadei bat kerukom lum khajnal na GST na ka benta ban penbyang ya ki tiar kitar jing sumar ba ki dawai dashin ya ki nongpang covid kha kandai ha bakran be kala pathai khubor ha New Delhi ka mentri ka tna platingka ka Nirmala Sitharaman kala pentip ba ka council kala menjur ban pelai yau anti fungal drug amphotericin B badu antiviral drug tocilizumab na kanu ka khajna ka be dei bat ka GST kani ka mentri kala banrap ai ka khajna jong dawai remdesivir ubaju sumar na ka benta ki nongpang covid ka khandai la penduna no na ka khat % sha ka san % akawai pat kaliang ka khajna na ka benta udawai anticoagulant heparin bat ki wei ki dawai ki bala batha da ka tnat ka koi ka khia halor ban ai jing sumar ya ka jing pang covid ka khandai on duna dasan na ka shispa menta pang inyepet ya ka jing long juman ka sumeneng ka jing shit ka long apasan point r degree celsius bat ka jing kriat ka long khapra degree celsius ka jing sngam ka hau ka long prabu pranak shispa men step ba prabu sanak shispa jan mien ka jing hap slap ka long 0.r millimeters kandon ka jing hap slap bat ka jing tiet uperthat mamulu mala hakikat tu kat ni ki jaka ashwa bangin penkut ngi penkan mau ya pi baya ka ni khubor jongi phila ban page live ha ka YouTube page jong ka DD News Shillong na lor ka ba POE ha ki television phila ban lech ka YouTube channel jong ka DD News Shillong na ka benta ki khubor ba man la ka singi Sean poi shi bakut jong ka thup khubor ngin ya phai byang sa asian chikni ki mat ba kong san Dang kiu ki brio ki bakot na ka jing pang covid kha khandai banyak ki badang ye bet thamai bat her ka jing don jong ki tu ki badang sha sumar ajala Meghalaya lais pa sangut ki be bet thamai bat riungut bela khlat no mantag sngi Dang beteng ye ka curfew ha East Khasi Hills anom sha ka jing rung yami na ka wei district shagawai pan sedang menyebun ki bami syekmat ban shim tika ya da covid kha khandai Meghalaya hadian balasha ban pendrung kerteng haki jaka ai tika bat da ka jing poi shu jong ki tika
Lapan hari ke GST hak tiar kita ke bedai bat kajing sumar kajing pelai ia ke khajna bat kajing penduna ia ke GST andang beteng hadu nai dua. Kajing ekun ia kajing pang COVID kat kendai kampat syamlakut kumta dai bandengi kimas penjengai iwei ni wei pat bat sat khut bahai lagi kiti. Depalok kat tungi lapoi syabakut jong tup kubor jongi hadu mensyam lasai kesingi hagajuk kepo kebri shibun ni pi barok.